ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Uway rangba ya ubala tip kerteng kum uba crimson thong nikar. Ubala henreu punyo snem kereta. Ula yap hasen hadin ba perlok jong uba load star thong ni. Ubala saupu nyo snem kereta. Ula bakla kem ya ujing kenyot ka suloi. Ha ka ba ukuli ula ksam ha ka met jong neu rangba. Kat ba kidang let up tham. Ya ki merat ki baju wan penjulor. Ya ki jing thung jing tep ha ka jaka rem. Kani kala jia haka janmit jong ka arpuway tarik ubnay nailor arajar arpuway haka way ka jaka ka baju tip kerteng kum karanggor domba ka bajingay kum ba ar hadu lai kenta AA nakasnong ngunraw. Kat kum ka khubor balayo alum layat ho baki pulit jong ka mau korbat police station kila kemno ya uba load star thong ni bat kurubru ya ka sulai ka ba ula pendon kam bat haka jo kapor ki pulit kila register case ya kani ka jingjia da ka papengat hapo ka section 304 jong ke Indian Penal Code ya ka met jong ba crimson hadin balade banle ya ka postmortem la IT no syaki bahayeng hasam bakin pendep ya ka jingle nyam ka bakhado.